Kumta palat naduh lashai ka sngi, ka mut naduh ka 1 tarik u July, ka sorkar ka la pyntreikam ïa ka kyndon kaba heh bha na ka bynta baroh. Sngap kaei kata ka kyndon ngan ïathuh ïa phi ha kane ka video. Kumta peit ïa kane ka video haduh kaba kut, lada phim peit haduh kaba kut te phin ym sngewthuh ei ei kaba ngan ïathuh ïa phi ha kane ka video mynta ka sngi. Kumta ka kyndon kaba nyngkong kaba la pyntreikam da ka sorkar ha kaba ïadei bad ka Aadhaar card bad ka PAN card. Lada phi don Aadhaar card ne phim don ruh ka long kaba donkam bha ïa phi ban tip ïa kane. Kumta paralok ka sorkar ka ong ba naduh ka 1 tarik u July, lada phi apply ïa ka PAN card te donkam ïa ki jingtip Aadhaar card na ka bynta jong ka. Kata ka long ba ka sorkar ka la ong ba mynta donkam ïa ka Aadhaar card ban apply ïa ka PAN card. Khlem ki Aadhaar card ym lah ban apply ïa ka PAN card. Kumta kane ka long ka kyndon thymmai kaba ka sorkar kan pyntreikam ha kaba ïadei bad ka Aadhaar card bad ka PAN card. Ka kyndon kaba ar jong ka sorkar ka long ba ha kaba ïadei bad ki kali, kane ka kyndon kan treikam naduh lashai ka sngi 1 tarik u July. Ka sorkar ka la ong ba ki kali kiba la rim kham rim kin ym ïoh petrol umphniang ki diesel naduh ka 1 tarik u July mynta u snem. Ïa ki kali kiba la kham rim 10 haduh 15 snem kyrta ïa nym ai petrol ne diesel ha ki ha petrol pump. Katkum ki jingbthah ba la pynmih da ka Commission for Air Quality Management, CAQM, kham mynshuwa. Ka sorkar ka la ong ba ïa kane ka kyndon thymmai yn pyntreikam shuwa ha Delhi. Suki suki kane ka kyndon thymmai ka la leit ban pyntreikam ha baroh ki jylla hapoh ka ri India. Bad ka kyndon kaba lai jong ka sorkar ka long ba lada phi sei pisa na ka ICICI ATM naduh ka 1 tarik u July mynta u snem, te kan pynlut bun bha ïa phi. Ka sorkar ka la ong ba lada phi sei pisa palat ïa kaba la buh na ka ICICI ATM kumta yn ot noh 23 tyngka na ka account jong phi na ka bynta kawei ka transaction jong phi. Ka sorkar ka ai tang lai tylli ki transaction khlem jingsiew, ka mut ki free transaction man ka sngi. Lada phi sei pisa palat ïa kata na ka ICICI ATM yn shim 23 tyngka na ka bynta kawei ka transaction jong phi. Yn ai lai tylli ki transaction khlem jingsiew, ka mut free transaction ha ki nongbah metro, bad san tylli ki transaction khlem jingsiew, free transaction, yn ai ha ki jaka nongkyndong. Kumta paralok kane ka dei ka kyndon thymmai jong ka sorkar kaba la thmu ban pyntreikam naduh lashai ka sngi haduh 31 tarik December mynta u snem. Kumta hato phi sngewtynnat em ïa kane ka aiñ thymmai jong ka sorkar? Sngewbha ai ka jingmut jong phi ha comment section. Bad sngewbha like bad share ïa kane ka video. Khublei shibun.